What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ki referee ka Shillong Sports Association ki lahaban pensangi no Shisendon ya ka jinya kun jong ka lumpung ialehkai ka second division ka badai banlong hamadan jong ka SSA Stadium First Ground Polo tang namar bahadian ka jingwan banter kensan uslam shibenta jong ka ni ka madan ka badan marjan bat ka jaka baju syong u fourth referee bat ki player kalalang bat at sendon kum ka balun. Kani ka jinya kun ka dayban long hapdeng ka Milliam Lum SC Persya ya ka Lum Syiap SC hakapor khatar khatsan mensingi. Habai daybat kani ka jingja la yo banya keren bat u referee bat dayban penya ya kani ka jinya kun uba penskem hame mautho hakaba ulayatu ba kamadan kamlong ban ialehkai namar ka jingdap jong ka bat omtang basyudap tang ka Henry kamadan kala sedang ru bakan at lakum ka balun bat kenang ban ya dapat yaki player la haban pensangi no sendon ya kini kejing yakun. Hadian kini kejing yakun kat kum ka program labu bandon sakawai pat kejing yakun ka badairu ka quarter final jong ka SSA SRGT third division football ban yakun hapdeng ka Maukria West SC Persya ya ka Yai Telilang SC bala temu ban penlong hakapor ark sapusan beje. Kaba hangni nakaliang uba mautho upente baki referee kin sajurip biang ya kamadan ba kalong kumno bat lada kamadan hi kamlong bat kamshingan nak benta ki player da lele kum ki referee kinomnut satya ban shim ya karai ban penlong ya kene kejing yakun. Habay kren bat u presiden ka SSA ba Bantay Dorlingdo badairu u MLA ka Maukenreu constituency Upen pau banakaliang ke jong ula pentip ya kini ke jingja bat ya thuru ba kadaw ke jingdap kensan jong ke slam ka dei namar balaset ya kanala ka badai bentut ke namadan ya ka ba ula kam bamenta kamadan kam thut syu bat ka jingya khun ka banwan lala ban penlong ya ka kat kumbalabu ha ka program.